Ka JN Suzuki Maubleiling baki branch Hajawai ICAR Maulai bat Mairang kawan ra shapi ki scheme baper kum ka free helmet cash discount ka bah 9,000 tingka ka exchange offer hadu khatsan 1,000 tingka ka extended warranty hadu ship hostnam khatsan % discount haki accessories ka free 24/7 road assistance lembat ka down payment bat ka interest rate. Menteri Romba Azalau konrat kongkal sang mau lapun Khubor yakinong yeleka sports kepada yok kurtakma ha Meghalaya Games araja apusau berkumjuru ya kekunhun yeleka football jong ka Jylla Meghalaya kibala yok kur ya ketakma ksiar dangshen ha ka Khelo India Youth Games araja apusau dakaba aikusnam dakasong pisa kejingsha penyap dusman jong ka kong wan saralin wanyang kalong kami kabadang armen halau jong kurem ubiang kupar nong si kabalajad nang kini kindak sngi hakasnong ti sa west kasi his district kala pelong ya ka village defense party jong ka snong ti sa pergi khun samla jong ka snong bandap dak jing bitar hakaba kla dawaru ikbor jong ka an baki de ben pilshitam dak ba set patok shijing im ka VDP ti saw lembagi kun samla jong ka snong kla dawaru iki bor jong ka an ba kim dei ben ai jamin ya rio transnam namar ba kum ki kun samla jong ka snong kim kwa shu bandang yoi ya uni urunar ba unyat sahu hasurang bat ba kum kini kijingja kidam jashu hadien habun ka VDP kala weru ya baro kinong song snong bagi kinhun ba per bakin yasnok tilang syakarali pajba kabanlong haka nyotrik Rymphang arajar apusau ya kabala penbet dakador basnong ti saw hadian sabu prakenta jong ka jingpeteng banwad yoba Marshall Marwen bala syaban house syndrome nyut hamarten ha shiteng sngi jong ka laitrik ubnai Rymphang ka men jong ka long uba Marshall kala penpau bakim dan jikermen shu ba undang im hendri yakamet pat kikermen scam bakin yo Kementeri Sarkar kebapet ya katnak koi kekia ka Dr. Kylleng do haka laitrik Rymphang kala plipat ba ya ka Physical Medicine and Rehabilitation PMR Center ha Asam Kelab Laban. Kini ka PMR lamang kerpang na kebenta banyarap ban aibor ya ki briu ki badan jingduna ki department. Kini ka sinjam bandan ya ka hydrotherapy pool baningkong bat kandairu ka wheelchair taxi ka baningkong hapot North East. Ya kamet badang sa jong ka kong wan saralin wan yang harengkat badi kun kenthei balasai nakpo latep dan buram haka sautrik Rymphang hapo ulum jingtep ka balang Presbyterian ti saw noston haka jingne anyam bakhaddo la sakhiru ki hajar ngut ki pajba kilawan tuj ban sngaulem hallo ka jingdo no yakite ki artli ki mensim bakodor harengkat ka jing pentingam yaki bahaya ngasam Menteri Romba Ado Kari Narendra Modi sedang ya kejingelap election jong kaseng BJP haka katway tri Rymphang da ka basdang ya kejingelap election Madhya Pradesh dan arp knaitli constituency but house name as a khandai na ka arp knaitli kaseng BJP marwai kala job hadu arpu pratli but benta ka kanti ka bu thang makan job lut habaro arp knaitli unongnya kali bala bu ai ula pen hersted ya ka kali jong u hadu ba umla bentela kamshu kakali kalarat ya kanenti ya kejan kala tenra ya pol elektrik bat hadin kata kala tenra sai ke polis booth ke badan hajantar mantar hanong ba Delhi ki pulit ki badan duty hajantar mantar kila ya rap ban sai ya unongnya hapo kali bat kila lap baula bua jawshe hadin balada ban pensisha ya kajing bua jong uling ba ki tes lapengan ya u hagi kendon an beper Hakas sedang jong ka dorbar mang tengka jong ka yeng dorbar tauan ka Asam ki MLA ki badan hakal yang persya kila halla hapo yeng dorbar hakapor badang keren ulat bat namar katai ka jing penthut jong ki ulat ma pelengkot no ya ka jing keren jong u ulat la haban pule prapu prasla ki jing tho yeng dorbar hendrai namar ka jing sha penthut ulat pule no tang ibentai bakhaddu jong ka jing tho ki MLA kaliang persya kila halla hapo yeng dorbar ban penpau ya ka jing persya ya ka sarkar halor ki babun kiman dan katu kan isngi menshwa ka seng kongres kalaya lamlut ya ki MLA jongka na Jharkhand sha Hyderabad mentapat ka seng kongres kalaya lam sai ki MLA jongka na Bihar bakin sa hakawi ka resort ha Hyderabad kada ba kale kumtei kade namar ba ka tieng yo ba ki MLA jongka kin syatan ha ka BJP Nyamut kisamla na Manipur ki badan hakajaka training halachit Borphukan Police Academy ha Assam kila mensaw namarba klami kajingakan an nakada kajinga phejat benrio ki nyamut ki bala mensaw ki dei nakajat benrio ba per ka bana Manipur
Shipong wat ki pulit ki layap ban riung wat klamen saujur namar ka jingsha her thamakan san ka police station ha ki le no ha Pakistan. Ki le no aglarung jubor ha po Chodwan police station ha ka por lai bajimen stem. Kila ban Pyrthei da ubom grenade bat senret kulina phang ya ki pulit ki badan ha po police station. Ki pulit ka Pakistan kila pentip bagi dan kumba lai phang wat AA ki le no ki balawan sha ka police station. Kajingi snam ha Pakistan kala jurbha ha kini kisngi shwaba kan long ka election mentaka tayo. Menteri rong ba adu ka United Kingdom Rishi Sunak ula syak kan tho jur hadien ba away ni ki menteri sarkar jong u. Ula ong ba on yarap ya ka IT firm ka Infosys bakan nang penyar ki kam jong ka ha UK. Ka Infosys ka diga company ka balong try da ka lok jong Rishi Sunak ka diga company ka bana Bengaluru. Kini company ka doni ki office jong ka London ha Edinburgh but Nottingham. Hakajing kendo baru officer balap hak do Presiden Joe Biden, menteri ketenat yadari jong ka Israel uyo Afgalan, ulang ba ka sarkar Israel, ka treina ka benta kinong Israel barka khamkor ya kinong shongshnong jong ka Israel, banya ki aka baro. Biden lap hak beriu sa Israel banya kren halo ka jinga kan an hapreng ka Israel bar ki no Hezbollah na Lebanon. Ka Israel kala kren shai ka US bakanam ailat satia ya ki no bakin penthut ya ka shongsuk shongsan bat kanang yai penklan ya ki shipai jongka banya kun thama persha iki no. President ka Palestine no Mahmoud Abbas ula kentu ya Secretary General ka UN Antonio Guterres pon ya kren ya ka Israel bakan sange no ya ka thama persha iki nong Palestine ha Gaza. Lakar padro ika UN bakan hukum iki shipai Israel bakin mi no na Gaza bat baki dai ban ailat ban penpoy iki jingarap sa Gaza. Udong tray ka Tesla Justin McCauley ula syakem namar baula berngem penyap yo President ka United States Joe Biden bat yo he saipan Elon Musk. Ula berngem penyap iki da ka ba pelat pat ba ya ka jing tho jong ha social media. Ki pulit kila yok kem ya u dailing ba ka jing phone jong kolok jong hi ban pentip sya ki pulit baula mi na yeng bat ula kren pa ya ka ba un man phai shu ka mobile phone ru un ha yeng nang ba ki pulit kinam lap din ya u. Dikito kilong ki Khubor hakimat kimat mentasngi. Kublai.